Sa hisin pat nakaliang jong ka good news tipi. Ngipidang sngewbha hi baroh. Iki para banget bat ki para mensim ki bakodor. Kat ki bakla ban yo sngau ya ka khubo lag ma ka kthien ka jong blei ha ka ni ka por jong ni ka sngi. Nakaliang jong ka good news tipi ngi ai khublei hi baroh a ka kerteng ka ba emmat ka badan bor ka jong utrai bat onong pan emba e jong hi Jesus Christ. Ngidon ha ka ni ka tayo ha ka ba ngin ken mau ya ka jing sha shitom ba dia ka jing sha yap ka jong utrai unong pan emba e jong hi Jesus Christ halor jong ka ding pna bat ha ka lor jong ni ka phang jing kan mau ya ka jing sha shitom ba dia ka jing sha yap Jesus Christ ka Bible study ha ka pukum ni ka por jong ni ka sngi ka long ya ka bala pen shong nong rim kat kum ka gospel ka jong Lucas ka lanong ka ba arfulai ka de khot ka ba saufulai ka gospel ka jong Lucas ka lanong ka ba arfulai ka de khot ka ba saufulai ka ktien ka jong blei ka ong kumne u jisu te ulo ong ha u shishang ong hame ha gani ka sngi men nong lem bat nga ha ka paradise ka ka long ka Bynta na ka ktien ka jong blei ka ba nga kwa ban bu kum ka nong rim jong ka jingya perkhat halor ka phang ka bangilayo ban ya khran ha ki Bible study ki ba ladap halor ka phang Blei Uba Khot yang he ulong Blei Uba ban Shaniah tungin ni pai Blei ha ka jingduwai ko pa jungi ba habdeng ngi ai ngo imekan ran e sa hisin ma ai ngi ko try bi e yakni ka por bangila ban yakren ban puson ya ka ktien ka ba emmat ka badan bor ka jama ngi ai ngo ime ko try bi e ya ka jingyalam ka jong me ko try bi e ban ngi ngai scam ko try bi e ba men long rang kat ba ka ni ka jing shisha ling ba ka ktien ka jong ma ka na long ka bor ha ka jingi hal inti ka jongi ka ba man na gasngi kham tam ko try bi e ha ka ni ka tayo ka bangi kan mau ko try bi e ya ka jing sha shitom ba ya ka jing sha yap ka jong me halor jong ka ding pna lam ngi ko try bi e bangin yo ya ka khubol ma ka ktien ka jong ma kan long shisha ka jing karshan bor ya ka jing em ga jongi iwei pa iwei snow atrai ka ni ka jing duwai ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ngi duwai ban ngi pan kini baroh amen kini gilong ki kentien na ki hinyo tali ki kentien khatdo ki ba utrai jongi Jesus Christ ulakran na lor ka ding pna ha shwab on IT la ka jong ka mensiam ha ukpa jong o ubahapneng ha ka ni ka subject la ni ka mat ngin persyang ban kampusan la ni bangin kam ngam jeliu om tang yaki kentien ki ba ujisu ulakran na lor ka ding pna henrei ngin kam yang ngam jeliu yaki kentien ki ba ujisu ula ai ya ka jingkular ha udakat halor ke ding pna kini kilong ki kentien ki ba Jesus Christ sa hisien ulakran na lor ka ding pna kilong ki kentien ki ban ai ya ka jingkerman bad ya ka jingkeman ha ka jing em ka jong udakat ha ka perthai ka banging em barabor ki kentien khatdo ki balakran de ki riu kraw ki riu don buram ki riu pau nam jong ni ka perthai ki long ki kentien ki ba yo ya ka jaka ka ba kham kyrpang ki yo ya ka jaka ka ba kham biang ka mangila ban ong ling ba kita ki rensan ya keren ki ba pher hadu ka ni ka por bat ka ni ka juk ka banging em menta kilong kidon ki rensan ki ba pher ki ba kujiya kren ya kita ki kentien khatdo ki ba kita ki riu kraw ha shwa ba kin klat no na ka ni ka perthai ki jukren ya ki kentien bat haduk kini ki por ki sngi ki bamenta ngidang yai kan mau ya ki bakum kita ki kentien bat ki dang long ki badang yai ne ha ki jingmot ki jing perkhat ki jongi ha ka long priyo ka man priyo ka jongi ka baman ka sngiru ngi kan mau ya ki kentien khatdo ki ba e ki ba thon ki jongi la ka long imei la ka long ipa la ka long ki henmen ki para ki bahayeng ki bahasam ki balalaj ha shwa jongi ki jukren ya ki kentien khatdo na ka Bynta kapor ka banging ya shem ya kendo bat ki ha shwa ba ki ken no na ka ni ka perthai ki jukren ya ki kentien ki ba khatdo uai uparlok ujonga ubang ya kendo ha ka wei ka por ka banging yo ban ya shongkai ong ngam jula ban klet ya ki kentien khatdo ki ba imei
ikran haswa ba in klano na ka perthai bat kata ka kentien ka ba ubo uong iet shipara yatli shipara bat long ki ba ya buram lem shipara kata ka long ka kentien khaddo ka ba ikme jong uta uparlok ujonga ilakren da shisha ki kentien khaddo ya ki ba iet ki ba thon ki kren hakapor hashwa ba ki ken let no na ka perthai ki yo ya ka jaka ka ba kham kyrpang bat ka ba kham khong santam bat ki yaisa pateng la paket haka jing im ga jong he haka jing ya denti ka ba man nakasngi hanrei kam shimlong kumta hadin bo jisu lakran ya ki tuki hinyo tali ki kintien khaddo na lor jong ka ting phna nga sheptien para banget bat ki para mensim ki ba kodor ban perkhat bayo le sing ngim ju kham penlet chimut shakaba kham jeliu ban perkhat hakaba yedai bat kini ki kentien ki ba utrai jongi u jisu kris ulakran lor jong ka ding na kham tam haka jinglong jingim ka ba kanjaman sim ka jongi khambun sien kini ki kentien ki ba u jisu ukran kimna khamyo ya ka jaka ka ba kham kyrpang lane ka ba long kentang haka jingim ka jongi kum ki banget kham tam ban pen khlan ya ka jinglong jingim ka ba kanjaman sim haka jinghat inti ka jongi ka ba man nakasngi para banget ki ba ihet ki jonga kini ki kentien ki ba u jisu ulong haka ni ka dekhot ka ba sauflai kilong ki kentien jong ka jingkerman kilong ka kentien jong ka jingkeman ki ba ja bat ki ban pensa nam haka jingim ka jong udakan ubadan syakaliang kamon naga ding na kabala sa harangkat bat utrai jongi u Jesu Kris namar ulayo snow dalaki jong ki skor ulayo snow ya ka e ka ba utrai jongi u Jesu Kris wong shisha menong lembat nga haka paradise bahaka ni kasngi menong lembat nga haka paradise kilong ki kentien ki ba sngoutngan kilong ki kentien ki ba ai shisha ye kata ka jingerman ki ba ai shisha ye kata ka jingkeman haka jingim ka jong udakat oba kisni ki por ki jong ula penlet jingmod haka jingim ka jong ban pen sngewbha yala ka jong ka jingim lingba ka jingim perthai ki ba ula depan yat kat hadu ba on hap ban mat ya ka jing sa nar phna haka jingim ka jong ngimtip ki ai ki kam ki ba ulale ngimtip ka ai ka jingim ka ba ulale haka jingyan enti ka jong hanrei le yatho yangi ba udai udakat snotho lingba ka ni ka kentien udai ubriu ubala pen sniudor ya ka emlang ya ka salang udai ubriu ubala jingai naga jingim ka jong haka jing yadai bat ublei bat ka jingim ka jong ka long bet ka jingim ka ban pen sniudor ya ki wepat ki para banget kini kilong ki kentien ki ba u Jesu ai ya ka jingkerman bat ya ka jingkeman ka jingim udakat haka ni ka sngi men long lembat nga haka paradise u Jesu ong la shai u Jesu ong la shisngi u Jesu ong la sham tayo ong la sham snem shim labu ya kapor na ka banta ka jingim ka jong udakat hanrei uong ya kini ke kentien haka ni ka sngi kalong ka jingkular ka bas ngauthiang hadu kata-kata haka jingim ka jong udakat haka kenta ka ba khatdo haka jingim ka jong kani ka jubab nene ka jingkular kadai halor ka jingker pants ngaurit lingba kini ki kentien ki bu dakat ulakren halor ka dingna ko Jesu tukan mau yanga onda me poi haka hima jongme ka gospel ka jong Lukas kale nong ka bar fulai ka khot ka basau ar la da fi pule pen sham ye ke bakom kita ki kentien ko Jesu tukan mau yanga onda me poi haka hima ka jongme kilong ki kentien jingker pan da ka bas ngaurit ka bami na ka donut ka jong udakat mdan shu da ka weipat ka lahat kelenti mdan shu da ka weipat ka rukom
haka jing ga jong u ban perkhat yano on khot yano on wat ya ki nong yarap andre udan hasan da bat jisu u ong ya ki ni ki kenten kembang alapan sngau haka bakhat du ka jing udaka halor ka ding phna ularai kot jingmut scam ban shim ya ka jingkala ka bamut lor ka jing ka jong u haka minute bat aka kenta ka bakhat du udakat alor jong ka ding phna ula shim ya ka rai ban kala ka bamut haka jing ka jong u habaw yo ya ki ni ki kenten jingkermen ki kenten jing pentengan ya ka mensim ka jong u lor jong ka ding phna lingba utrai bot unong pen ba it jong e u Jesus Christ haka kenta ka bakhat du jong ka jing ka jong u rai ban shim ya ka jing kala ka bamut haka jing ka jong u halor kan ni ka jing shisha don bon ki parabangat don bon ki mensim ki bakodor haba ki yo ban pule ya kan ni ka khana ka jong udakat halor jong ka ding phna ki yo ban shim kabu da ka bapen kesan ya ka jingkala ka bamut da ka bapen kesan ya ka ta ka jingkala bamut ka jong ki haka kenta bat aka bakhat du jong ka jing ka jong ki persyang ban pen kesan ya la de da ka baong la da ka long ka bala ba udakat halor ka ding phna uyo ya ka jing pen haka kelmat ka bakhat du ngiru ngila ban ap kumjo hadu ka ta ka kelmat haswa bangi ngen dukut mensem ki parabanget ki ba ki jonga ki don shibon ki mensim ki bakodor ki ba pensyong nong rim ya ka jingkala ka bamut haka kenta ka bakhat du jong ka jing ka jong ki bat dai namar kata ka daw ki yai sakut haka bakum kita ki jing sneu haka jinglong jing ka jong ki ka baman la ka sngi kim kwa ban kala kim kwa ban imbha kim kwa ban yat akalinti ka badai ka ba blei ukwa ki yai san haka ta ka jing sneu ka ba ki don haka jing ka jong ki ka baman la ka sngi kalalong ka jing sneu kalalong ka jing pentrium ya ka lang ya ka salang ka bangingi man na ka sngi ki jing sneu ki yai mi namar ba ki brio kim tre ban kala ka bamut don shibon ki mensim ki bakodor ki ba yai sa haka bakum kata ka jinglong ka jong ki pen kesan ya la ka jong ka jing da ba ki kwa ban kala ka bamut haka ba khat du ka jing ka jong ki ban hashwa ba ki kan tukut ban siam upol haka shithi ka jong u shikinong Ephesus kalanong ka ba san ka khot ka ba khat san uong tukmi bhati kum no phiyat om kum ki bom start rei kum ki ba start upol u ai ka jing maham ya ki parabangat haka nongba Ephesus tolong ki ba start haba phiyat haka ni ka jing ka ba ppm om kum ki bom start long ki bari ki ba start amar ki ki sni pat ki por ki ba parabangat upol u yai keren ya ka jing ka jong ero long ki bari ki ba start shim ya ka jing kala ka ba mut haka por bat ka ya ka ba dai wat shim ya ka jing kala ka ba mut ha ka ba khat do jong ka jing ka jong phe yo pa ka jing babe ka ap ya ka jing ka jong phe ki kam sniu ki ba philale no ya ka ba kum kita ki jing million ki ba sniu no ya ka ba kum kita ki jing kwa brai ki ba sniu no ya ka ba kum kita ki jing di ki ba sniu no ya ka ba kum kita ka jing ka ba pen sniu dor ya ki wei no ya ka ba kum kata ka jing shim ya ka jing kala ka ba mut namar uji sur ukular ya udakat shisha men long lembat nga ka paradise ukular ya ka bakum ka jing ka jong phe ukular ya ka jing ka jong la dang ilong ki bari ki bat hat ngilong ki bari ki bat tlat ngilong ki bari ki bat dap tang de ki jing duna u ong ya ki kentin ha ka gospel ka jong ul Matthias ka lanong ka ba khatwei ka khot ka ba arhu pra to wan hanga phi baroh ki bat hat bat ki ba khya ka jing ket tingan pen jam ye phe ki kentien ki ba ujisu ulakran ha udakat ki long shisha ki kentien ki ba ai ka jingkermen ki long shisha ki kentien ki ba ai ka jingkermen ka ba krautam ha ubrio ubamdon ya ka jingkermen ha ka jingim ka jong ubrio ubaladu lut khot ya ka jingkermen ubrio ubaladap shisha tang de ka jingim ka ba do ya ka jingkermen bat ya ka jing Shaniah na ki bai pat ki para brio ki badan hasanda
bat ubala rai sya penrem ubala ap satang nak jingyap kabashir khai halor jong keding na Henry nomor ba udon hajan bat ujisu kita ke jingdu jingkerman kiledo no haka jingim ka jongo nomor ba ulong uprio ubadon hasenda bat ujisu haka ba kum gitu ka klemat ka jingyat inti ka jongo uyo ya ka jingkerman uyo ya ka jingkeman haka jingim ka jongo ka pamanakas udaka halor ka ding pna usngau thu ba ka bakut kajing kajong kadai bet satang da kajing yap bat hashwa ba kajing yap kan lap utip syai ba satang ublei ba kajing khot kalong mdan da kawai pat kalat kalente don satang haga kerteng kaba Blei Uba bat ubala ban Shaniah bat da kajing sngo shlor ong yakini ki kentien ku jisu tukan mau yanga onda me poi haka paradise daga jing sngo shlur uang ye gini kintien namar utip scam baka jing khot kalong tang haka kerteng ka jong ublei ubala ban Shaniah ka gospel ka jong uyanis kalanong ga bakhat sao ka khot ka benrio ka ong nga ngalong kalenti ka jing shishabat ka jing Amdan ubala banwan syokpa latang nanga kini gelong ki kentien ki ba ujisu lakran ngalong kalenti ka jing shisha bat ka jing emde udah ka usngut ho ba amdan da ka wai pat kalenti hakata ka khlemat ka ba khaddo ka jing em ka jong lat satang ka kerteng ka jong ublei ba blei ubala ban Shaniah haka jingi hal enti ka jong hirup kum ki bangat ngia kendo ya ki jing ngia kendo ya ki jing le ngia kendo ya ki rai ki rai dam ki bawan ka jing ka jong teng teng ngia kum khot ya ki wei pat ki kerteng haka jingi hal enti ka jong ban pentingan ban ai ya ka jing sup haka do not pada ka ban sim ka jong rei kam shimlong kum ta kam shimlong haka jing hat enti ka jung kum ki bangat gi sngo du kham sim ngi sngo du jingkerman andre udakat halor jong keding na u khot ya ka kerteng ka jung blei ubala ban Shaniah ngi ru kum ki bangat ngi de ban khot ya ki kerteng ya ka kerteng ka jung ublei haka jing hat enti ka jung ka ba mana kas ngi baula ban pelat de shibon ki jing le ki bawan haka jing ka jung pun sin ngi la bat don hajan bat ujisu haka jing yat inti ka jongi bun sin haka jing long kristan ka jongi ngis ngau tengen ngis ngau kemen bangi don hasanda ujisu henry don teng teng ki khap haka jing yat inti ka jongi kum ki banget ki don ki por ki bangi ngi kum le ya ki ai ki balong persha ya ka bon ka jong ublei ki ai ki ba ngi le kalong persha ya ki an bat ya ki hukum ki jong ublei teng teng ha bakum kita ki khap namar ba kita ki jingle ki bangi ngile ki ay ka jing tengen ki ay ka jing kaman ha ka donut ka jonge am ha ka mon ka jong ublei teng teng ni sngu tengen ha ka bakum kata wat la dang hilong ki kristan ki banget ya ka kerteng ka ba imbat ka badon bor utrai jongi u Jesu Kris hendrai kamlong kumta kanum long kumta haka jing ka jongi kadon bet ka jinglong sngo kenja kumangile kran haka tayo ka baladap kadon bet kata ka jinglong yingja haka jing ka jongi wala dang hilong ki kristan ki banget ka kerteng ka jong ujisu hanrila dang idang yaile ya ka bakum kita ki kam kata ka jinglong yingja jinglong ka jing ka ba kenja men sim ka jongi kayai don bat kayai sa haka jing ka jongi nginumla banyat namar bangidon hakat kum kata ka jinglong jing ka jongi ka ba manakasngi unong ruai shaman sim haka kot jing ruai ka balai spa sanpusan wong rengkat bat ujisu nan sayhat sukbha rengkat bat ujisu haka perthaiba jingai na la ujisu jingkeman kalado rengkat bat ujisu
ngam ju shep ting shu unong ruai shem sim usngot hu bahu ruai kan ka jing ruai usngot hu rengkat bat ujisu ngam ju ting shu wan ki jing wan ki jing le ha ka jing em ka jong ki jing ki laban wan reh bang ya rengkat bat ujisu kita ki jing shep ting kita ki jing do jing kerman ki do no na ka jing em ka jong ka mama na ka sngi tang kita ki ba mat ki ba shem ki ba ya kendo ha ka jing em ya ujisu ki sngus kem ban ya thu ha ba jingai na ujisu amdan ka jing em jingai na ujisu tang ka jing do jing kerman jingai na ujisu tang ka sngo dukha man sim ha ka jing em ka ba man na ka sngi preo ki ba mat ya ka jinghat enti ka jongki ka ba man na ka sngi ha ba ki ya kendo ki shem yu jisu ha ka jing em ka jongki kitab da ka jing kemen kitab da ka jing suk ha ka do not ma da ka men sim ka jongki ki long ki breu shisha ki ba dab do men sim ha ba ki yo man ya kendo man ya shem ya jisu ha ka jing yat enti ka jongki ka ba man na ka sngi para banget ki ba ihet ki jonga kumangilai keren ha ka tayo ka bala dap lima ka Bible study ka phang ka banging yo ban kren ka long Blei Uba Khot yangi ulong Blei Uba la ban Shaniah para banget ki ba ihet ki jonga ka ba kum kani ka por ka Bible study udakat halor jong ka ding na usngot hu utip shai bawat la ka jingiat enti ka jong u ka jing em ka jong ko ulale shibun ki kam ki balong persya ya ka emlang ya ka salang ka ba u em ka ba kum ka tu ka por ki brio ki badan hasanda jong o ki isi bat ki iban yu ulong ubrio ubalado jingkerman bat kita ki kam ki ba ulale da shisha kala penong yu ban sha sa narapna ha ka ba kum ka tu ka por ki para banget aka jingiat enti ka jong hiro don shibun ki brio ki bala em pat kani ka perthai don shibun ki brio ki bala penong ya ka jing em ka jong ki baki wai pat kan isi ya ka jing long jing em ka jong ka jong pi para banget ki ba kum kita ki kam ki ba ngingela bon sien ki penok men sim ya ka jing long jing em ka ba kan jaman sim ka jong ki para banget ya ka ba kum kani ka por udakat usngot hu ba umdan pat da ka wei ka kerteng ka ban khot umdan da ka wei pat ka kerteng ban khot ha ka kenta ka ba khat do jong ka jing em ka jong o namar usngot hu ba kani ka kerteng ka ba u khot ka ka kerteng ka ba ula ban Shaniah ha ka jing ya enti ka jong kum ki banget bun sin ngi ju khot ya ki wei pat ki kerteng ha ka jing em ka jong ka ba man ka sngi ngi khot ya ka spa ngi khot ya ka kerdan ngi khot ya ka nam ngi khot ya ka buram ngi khot ya ki e badon ha ka ni ka perthai bat teng ki ba kum kita ki jing khot ki ba ngi khot kim ai ya ka jing sup kim ai ya ka jing tengan ha ka do not ba da ka men sim ka jongi ba da ka jing yat enti ka jongi namar bangila khot ya ki ba kum kita ki kerteng ngim tre ti ban kala ka ba mut ngim pediang yu jisu kum unong pen em ha ka jing em ka jongi ka ba man ka sngi bat habangi sngot hu ba ki bakum kita ki jing khot aka kerteng ya ki kerteng ki bangi khot aka ni ka perthai kim a ya ka jing suk ya ka jing tengan ha ka do no ba ka men sim ka jongi ha ka khilmat ka ba khat do ngi shem bat ngi lap ba ka kerteng ka jong Blei ka de ka kerteng ka ba u a yangi ya ka jing tengan ya ka jing suk ha ka men sim unong roi shem sim uang tang u jisu bala ban penhun ya ka men sim jonga udakat halor jong gading pernah bau khot ya kini kerteng utip syahai ba ulah ban Shaniah para banghet ki ba ihet ki jonga ka bakum kani ka por habangi dang yai khot ya ki bakum kita ki kerteng ki bangi ya kendo saudong bat kini ka perthai kut jingmut ka bakum kani ka por jong kani ka sngi bangin khot no ya ka kerteng ka jong Blei Uba Danbor Blei Uba imbat Blei Uba shisha ha ka jinghat enti ka jongi bat kata ka jing khot ya ka bakum kata ka kerteng ki para banget nila banyo ya ka jing Shaniah ha ka jinghat enti ka jongi ka ba man ka sngi ha bangila khot ya ki wei pat ki kerteng nginget ngitip ba kita ki kerteng ki bangi khot ha ka jing em ka jongi ka ba man ka sngi kimla ti ban a ya ka jing Shaniah ka jing em ka jongi kila ban pen le ran ya ka jing em ka jongi
hakan nugo por kila ban penwan ra ya ka jing bom suk ya ka jing bom kemen haka dok nut ka jongi namar kalong ka kerteng ka bangim la ban Shaniah Blei ublei haka bakum gani ka por uong ulong ublei ubala ban Shaniah Nai namar kata kedau us dekat halor jong keding na us ngos kem ban khot ya kani ka kerteng us ngos kem ban kerpat ngorit hakani ka kerteng namar utip ba kata ka kerteng ka u khot kadai ka kerteng ka ba ula ban Shaniah ngan penkut ya kani ka Bible study hak buku begini ka por ling ba ka ketien ka jong ublei ka kitab ka jong Isaiah ka lenong ka ba san phusan ka de khot ka ba henriu hadu ka ba nyau Ketien ke jong ublei ka ong wat pia utrai kat badang la ban syam yu tu khot kerpat kat ba udang hajan to ubaman un ino yala kalenti bat uriu bam hok yala ki jingmut to un phairu sha utrai ti un sngosen e yu bat sha ublei jongi namar un mapar ai ba ublei un kyrkhu ya ka jingiat enti ka jongi ka ba manang sngi ai ba nganda yo ban mat shishakut ya ka jingkyrkhu ka jong ublei ha ka jing ka jong ka ba manang kasngi nget skam ba bangiyat enti nang ni shakmat ai bangin khot ya ka kerteng ka jong ublei namar ka dai ka ne ka kerteng ka bangingi khot ya ka kerteng ka jong ublei kumba jisu loong ngangalong kalenti ka jing bat ka jing shisha ai bagani ka kerteng ka bangingi khot kanong ka kerteng ka bala ban Shaniah ha ka jing ka jong ki ka ba man kasngi ublei un hirap ublei un kyrkhu ublei un dorong kat bat ka jinghat enti ka jongi kum ki bangai na ka we ka sngi sha ka we ka sngi hapo ka jingkyrkhu bat ka jingelam ko jong ublei un long kat ublei un kyrkhu yingi na ka banta ka buram ka jong amen ngin ya phai ublei ha ka jingduwai ngini duwai Kopa jungi ubah bedeng tribe et ni wana khamat jong meh ka bakum kini ka por jong ni gasngi ngi ai ngo ye me kan rat et ya ka bamela ai ngi ko trai ya kan ka tieng ka ba emmat ka ba don bor ka jong meh ka ba pen kan mau yang ngi ko tribe et ya ka jing ka jong udakat halor jong ka ding phna udakat ubalado ya ka jingkermen udakat ubaladon ko tribe et ha ka klip mat ka bam don ka jing sok ha ka man sim Handre haka bakum kata ka por ka klipmat uyo ya ka jingkermen uyo ya ka jingtengen haka dok nuot akamen sim namar kini ki kentien ki ba ujisu ulong ha ka ketien ka jongma shishamen nong lambat nga ha paradise tribe inget scam bakini ki ju ki jungkular ki ba ujisu ulakular yu dakat halor jong kadik phna ukularu yang habat yapi haka jing ka ba managas ngi ka jinghat enti ka jungi kum ki banget tribe inget scam ba manlong rengkat ko tribe haka jinghat enti ka jungi ka ba managas ngi nagawai ka sngi shakawai pat ka sngi nagawai ka por shakawai pat ka por banganda yo ban mat ya ka jingger khublei ka jongma haka jing ka jongi ka ba managas ngi tribe long rengkat pat ka por ka badang sa jing ka jungi snow atrai ni ka jingduwai glad ban map ya ka jingduna ka jing palat ki bangi pensnosi me ko tribe na ka we ka por shakawai pat ka por nget scam ko tribe men pediang ni ka jingduwai ha ka kerteng ka jong uji sukres ni duai bat ngi pan ni ki ni baroh mentamat hadu hala kataru amen